don ki bru ki ba na ying na sem juki kim yesuk kim ya de jimut ka don ga jing ya pai ga jing pra ga jing huri hura ka don ga jing mom yesngot hu jimut pat kam don ga jing suk ki don ki bru ki bersyang banwan ga jing suk na ki bru le ne na ka bru pada ki big haba ki poi shataru kim yo ga jing suk pat don ki bru ki bawan ga jing suk na ga spa na ga pho ki bersyang banwan ga jing suk na ga spa na ga pho hari anda ki la yo ga ta ka spa ga pho kam don ga jing suk hapo ka mat sem ga juki haba ki biang lut adong shadong ru hari kam don ka ta ga jing suk ka ga ji im ga juki kadang kulong na barba kimpat yo try jong ga jing suk u jisu kres uang lar ki puli ke gospel yonis kalanong ga ba khat sao ga khot ga ba ar phonyo u jisu hang ne uang ya ga jing suk jonga na ai happy uang ya ga jing suk jonga na ai happy ya ga jing suk ga jonga na ai happy om kumba kata ga perthei ka ai happy jisu ang ni om kumba kata ga perthei ka ai happy na ai manga happy wat ki kuslai na ga dot no jong phi lem ni wat chep te ngiyo i hang ni ba u jisu kristu ong ya ga jing suk jonga na ai happy ya ga jing suk ga jonga na ai happy om kumba kata ga perthei ka ai happy namar ba ga perthei kan ai happy ga jing suk ka batang stempor ka batang ka tu kan ipor hanrei la da pi yo ga jing suk ka ba na utrai jisu kris kan suk ka man sem jo phi wat apeng ki ek ga ba phi ai lang ba kan ga perthei pinyo ga jing suk ngiyo i matai ga thma na ga we gari ga don ga thma ga don ga jingale ha ga yeng ga sem ga don ga thma ha ga imlang salang ga don ga thma ga don ga jingale om don ga jing suk baro ngi kwa ga jing suk ki jan yeng jan sem om don ga jing suk baro ngi kwa ga jing suk re om don ga jing suk u jisu long sem jong ga jing suk la da manga ma phi ngi kwa ga jing suk ngi don kamban yo you just best la bar na mar la ngi yo try jong ga jing suk ngin suk ka man sem jong as phi malagasi ki bru ki wa ga jing suk ki khlam wa yo try jong ga jing suk ki khlam wa yo sem jong ga jing suk bat ga tin ga jumlai ka ong na ka sti pol chi ki tasni ba u jisu long try jong ga jing suk ma u de u try jong ga jing suk la da manga ma phi ngi yo just quest hang ta ka ngin yo ga jing suk ka ba shisha